Kasorkar jelah hakah nyu trik mentau benai risau kelas mekarai benaduk kakatsan trik mentau benai ki kena ke basyong kelas 6, 7 bat 8 kilala aban let syaki skul ban panjing era bat jing pensyai ne kino hikai ki subjek ki bagi syam jing Menteri Ketenat Pulih Putih Kejelah Meghalaya ubala kemen rumbui ulong bah kitayo ki balalet kasorkar kala aila tang ki kena ke basyong naduk kelas 9 haduk kelas 12 bagi net syaki skul ne kejaka pulih henry menta kelas mekarai ban sya alang ru ki kena ke bapulih haka kelas 6, 7 bat 8 ban net syaki skul ban panjing pensyai na kino hikai. Menteri Ketenat Pulih Putih Kejelah ubala kemen rumbui ulong bagi skul ken haban buat renti ikijing betha hakawedai banyadai ladian uk yang jingpang COVID-19 bat ki kena akibat ki skul ken haban yo jing bet na laki ki meki kpa hakawedai bagi jing thu ban pli purano iki skul ha Kejelah ubala kemen rumbui ulong bagi sorkar kan sesyong perkhat akateu banwan ban syemekarai halor kene ke bentah rai jongka MHA kaba 5.0 kaba la ailat ya ki state government ban open ya ki educational institution nado ka khasan tarik Oktober shaneng kasyong hakarai jongka state temene ondang ilayat ngilashim ka we karai ka longba ka e ka ba ngile berok shikata na kabenta ki secondary school nado class 9 10 but ki high secondary school 11 and 12 ngin syaru yaki opa-penri shaneng ba katu ka proses kan long kumju namar ka kata ka proses kumba piatip mentala shibnai ba kini ki kena class 9 10 11 and 12 lasya yaki ban consult yaki no hikai jungki shaki school kat ki menta pat kini kena class 6 7 and 8 ro lasya yaki ban consult yaki no hikai hapo ki school kamut ki school nado kasantrik ki deban ban play ba kajing play jongki kalong ba na kabenta curricular classroom teaching kalong na kabenta ka consultation ba ki khna class 6 7 and 8 kin song tho ke syllabus ka ba ki pule menta ki lanong ki ba kimdon kaban pule ba ki clarification lan ki doubt ha ka jing pule jongki hayeng lang ba ladaki yo ya online classes lan ya ki le ya ka homeschooling kena bakin tip ya ka jingshai ki ka protocol ka baki deban follow katkum ka notification ka ba khat nyotri September ka de ka ju bat ka baleri trit biang ha ka khandai trit ha ka shitrik ubnai Oktober arja arpheu ka muki protocol kin ya ka ju sakawai pat na ka benta ban play ki school kumba pilatip ba ngi hapo ka makhalia hapo ka state ka jingi dan kumba khasan hajar tam ki school hapo ka state ka jingi kamlong ka basuk igi kum ka sarkar hasulong bagin yo bang konsol ya ki stakeholder baro ka state den takadaw menin ka sarkar makhalia ka state department of education kala ai ika city show director of school education ba tho shaki SDSEO lane ki DSEO as the case may be ba kin consult ya kitu ki nok punya school ya ki no hikai shakitu ki jaka kumno ban play lane lada kala lalong ban play neem te ya kan ngi ong ba ki de ban summit ha ka puka ki de pendep ha po khalai trik bat khasau trik ka de ban position ne bat hadin khasau trik base ha ka tu consultation ka ba ki feedback ki bangin yo lang ba ki DSEO lan ki SDSEO as the case may be tengin shim ya karai la kala long na ha ka no ka por ha ka no ka tarik ka bangin rai bangin sha ba ki school kin play ki normal class kin resume base na ka protocol ka bala prescribe from time to time den tak daw kan ne kalong ka bangin rai ka ba khaddo ban play ka normal class room teaching kalong onda yo ya ka feedback ngimla ban chule nang nengi shong shlong ngim tip ya ka ngin surai lemu den tak daw ngi happy ba consult den tak daw ong phi ba ngila issue ya ka city bala pha sagi DSEO ba ki DSEO ba kin consult ya ki school ki badan hapo ko jurisdiction yang ki knang bingle kabran kam kabaar kalong ba tang namar ba ka case kabun haslong lane haki urban center kalong kiyo ya kalat bakin le online
mangimla ban len bahas sor ke bun ki school ki bala de ki kurs jong kiro lajan de ki kurs jong kiro lang ba kini online tek tang namar ba ki dep kine kalong ki ne ki banong kondong ri kindo ya ka jeng pule jong ki kane kim ka na ka banta jong ki nong kondong happy berkat ba kumno ba kinyo subject ba lada ka covid situation ha ka snong jong ki ha ka dong jong ki kalong normal kam don nei khnang bakin la ampli deng tu daw ngi ha ba involve ya kimi pangi ha ban involve ya covid management jong ki snong hanong kondong ha ban involve ya ka ya SDSCO but ya ki stakeholder hibaro ang to nginom force you know but ondang ngilarai la dia bangirai ban play ki school ru ka attendansi kanum long compulsory ngim la ban shushong kumne namar ba ka normal mar life kadehi ban yai sakmat tadi takadaw kas education kalong ka bakdon kam hado kata-kata na kabanta kaway pa kaway ka generation